Kublaya pibaro. Tiperlok nikong nang syap na kane ka channel jungi ngipan map na pibaro ya ka jing bami alat ka jungi ban pen sengap syapi ya ki kubur ka bamenin kesengi namar kadaw kalong bakadon ka jing thot ha ka technical problem. Te sa sisin biang ngipan map na pibaro ki perlok ba pinnam sngau Te menta khendiat ki kubur jang ka bamenin kesengi ngan pen sengap syapi. Na unong sang hima. Hadin alpa khandai snem bala pendap ya ka metrik one first division ime ha ka class 12 na Khatsau Pra College. Late class lang bat ka khon khatdo. Kalong sisya ka kubur ka ba ay mensim ya ki weipat ki badang penkre ya ki exam ba per namar iwe imi bala kenjo asya ka sau khandai snem kerta ila pendap ya ka class 12 ha ka arts ha ka ba ilawan ha ka kerdan first division. Ini imi ide ibala tip kerteng kum ikong halmiti thaba na ka sinong riken ka bahap hamau that raisan constituency kalenti namairang samaroj. Henry ila pendap ya ka jing puli ya ka class 11 bat class 12 na Khatsau Pra College ka badon hamairang ka bahap ha Eastern West Khasi Hills District. Ikong halmiti ila pendap ya ka metrik ha usnem si hajar khandai spak khandai pulai. Henry ila sange no ya ka jing puli namar ka jing ban ka jing duk hayeng. Ha usnem ar hajar iwei ila yo ya ka kam hikai ya ki khna na duk class 1 ha duk class 5 ha Christian Secondary School riken. Wat lai la hikai school Henry iklemla ban beteng ya ka jing puli namar ka tulap kadang red. Detat ha usnem ar hajar arpau ba ilarai ban beteng ya ka jing puli na duk class 11 ha Khatsau Pra College ya ka bala long principal da ubabu bolnes nongrum ubadai UMLA barim kamairang constituency. Ini imi ilayo ban pendap sendon ya ka class 12 menta usnem ha ka ba ilayo sendon ya ka kerdan first division. Syusyu ka ba phla kalong ba ikong halmiti ibadon nyongut ki khun ilawan kelas lang bar ka khun khaddo ka badang syong class 12 menta usnem ha kanehi ka college. Kat ba ki weipat ki hendri ngut ki khun ki dei ki balayo khun lut. Kani ka khun kenthai ka dei ka belatip kerteng kum ka ban simti lang thaba ka badang khatnyos nam kerta bat kawan kelas lang bat la ka kemi nasionong samairang. Henry ka kemi ka syusem jan bat phong da ka jaket khnang ban penya phet ya ki badang khna bat ki balatemen. Haba bana ya kani ka khubur ka phla unong san hima na silong ulalit wat katpang ya ite imi bat ya ka khun kenthai jong ha Khatsau Pra College. Haba ya kren bat ikong halmiti ila pen paw ya ka jing haba ibeteng biang ban late class Henry ila bati ya ka por ban krekot kata ha ka por men step bat jan mit namar ihap ban pen biang ban ai jing tho saya ki khna ha school ba ihikai ha sunong. Ila kenturu ya ki khna school balada ki kwa ban pei syakathong ki dei ban trei stom khnang ban yo so jong ka jing job. Ila ai khublei ya ki nong hikai jong ka Khatsau Pra College ki balayarap hadu ban wan ha ka kerdan ka ban ningkong. Hakane ka jingli jungo unong san hima u principal ka college u babu bolnes nongrum bat kinong hikai rengkat ki khna school ki lapenlong ya ka jing ai khublei ka bakerpang ya ikong halmiti kum ka jing kemen haba ila le bha hakane ka exam class 12. Menta ki khubur na kenjat syai. Ya kenduk kinong ya lam niam hajuai. Kinong ya lam niam ba pher hapok ka jela menta ka sengi ki lapenlong ka jing ya kenduk lang hakanong ba juai Hasen Right Community Hall juai. Banwan ra ya ka jing teli pedang ka jing ya pher ka rukom ngai ba pher. U presiden ka Sen Ra juai, u ma o ar chalam, u bala punya ya ka jing ya lang, u la pedang sungu bhai kinong ya lam na ki jait niam ba pher. Ka jing thmu jong ka ni ka jing ya kendu kalong, komno banwan ra ya ka jing teli hapok ka jela, wat ha pedang ka jing don ki jait niam ba pher ru, kamper. Henry dei ban yang ban ya teli lang, ban rat ya ki jing ki ba ki jait ban riu ki ya kendu kumbalong menta. Hakani ka jing ya kendu la don kinong ya lam niam kentup na kaniam Hindu, Sikh, Muslim, Roman, Katolik bat ki weide. Sakane ka khubur. Sam umdi ki pulit ha umkiang. Hadin baladon ka jing tua khendo basilenter ka surak ba NH Nriu ki pulit jong ka umkiang police outpost ki layarap ban sam umdi bat ki bam ya kinong le nongwan bala sakut. Ka jing pun khoi ya kini ki khendo ha silenter ka surak ba kadang yai beteng bat ka kam kadang yai chat. Sakane kawe ka khubur na maupor. Si Paulak pun bana khusnam ka DC ya kadang ba itnat tam ha sor silong. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Isa Wanda lalu kala play ya ka jing ya ko ban pinitnat ya kidong bat kisnong ha sor silong ha kasien ka baar bat ya ka scheme lamang na katanat tourism da ka baay ki kot jing betha ban pentre ya ki ar fly teli kidong ki balapan ya kane ka scheme. Kane ka scheme ka long ban drodur ban pen khuj ban bu jing tho ha ki kenro bantung iki tenrai dieng banbu iki jaka syong ha ki jaka pajba halor kane la samru iki kot balabatai iki snong bat ya kidong bakin snguthu kum bapen snguthu ya ka ka baki layo jingtip na ka baha ka baningkong ka Deputy Commissioner ka lapen syai bakan don ka jing ai khusnam tingka si phaulak ya ka dong ni ka snong
Kandon ru kajing ai khusnam ya kinong dur ki batbit bah kabadon haki kendon kumno banjit ya ki bahok banyo ka khusnam. Kajing sedang ya kijing dur haki snong bat haki dong haka benta ka bandingkong la sedang ha unai lar azar arhuai bat ki bayo haka benta ka bandingkong kiladep ban pentre bat kilap ha ya ka kaipot sha office jong ka deputy commissioner bat ya ka pisa la pelait sha barok kilai pusau tuli ki dong ni snong. Ka deputy commissioner kala batha ba kitu snong ki dong ki baladep bandrol ni bansna kila ban pan ya kajing irap ban sumar ya kijing dro ni kijing sna hadu 10% na kajing lut ka balamang ya ka skim ka bakiladep ban pentre. Kublai shibun ti sanang esa biang bat ngi katuk an nepor bat ngin sawan ra biang sapi ya ki khubor ki bamentak sengi.